Ka jingïalehkai football mynne mynmiet hapdeng ka ri Argentina bad ka ri Egypt ka la long kawei ka jingïalehkai kaba pynsah jingkynmaw ha ka history jong ka football. Naduh ba sdang ka jingïalehkai, ka Egypt ka la lam khmat ïa ka Argentina da shi kol. Bad kane ka jingïalehkai ka la neh haduh ban da kut noh jong ka kylla step. Hadien ba la sdang biang ïa ka kylla miet, ka jingïalehkai ka la nang itynnad shuh shuh. Ka ri Argentina ka la pyni ïa ka jingkhlaiñ bor ka jong ka da kaba kumno ba kan ïoh ban pynphai ïa ka kol kaba ka Egypt ka la lam khmat. Hynrei ka dei ka jingïalehkai ka khlem seisoh namar ha ki katto katne minit ka ri Egypt ka la ïoh ban thep biang sa shi kol bad ban lam khmat ïa ka Argentina da ar kol. Kane ka jinglam khmat jong ka ri Egypt ka la pynlong ïa ki nongkyrshan jong ka ri Argentina bad khamtam ïa ki riewieid football kiba ju peit ïa u Messi ban duh jingkyrmen. Namar ha kane ka game u Messi u la pynlehnohei noh ïa ka penalty kaba u la shoot dang ha ka minit kaba 21. Lyngba kine ki ar kol, ka ri Egypt ka la don ïa ka jingkyrmen kaba skhem ba kan ïoh ban kheit ïa u soh jong ka jingjop bad ban pynlim noh ïa ka champion kaba dang shu dep ban rah teng ïa ka FIFA World Cup ha u snem 2022. Hynrei kane ka jingangnud bad ka jingkhmih lynti jong ka ri Egypt kam shym la urlong satia. Namar dei ha ka minit kaba 79 ka ri Argentina lyngba u Romero, lyngba ka bol ba la pynbuh da u Messi, ka la ïoh ban pynphai ïa ka gol kaba nyngkong ka jong ka. Dei lyngba kane ka gol kaba nyngkong ba la thep da u Romero, ka la ai mynsiem biang ïa ka ri Argentina bad kumjuh ruh ïa ki nongkyrshan ki jong ka. Hadien katto katne ka jingïalehkai, ka ri Argentina ka la pyni biang ïa ka jingkhlaiñ bor ka jong ka bad tad haduh ka minit kaba 84 u Lionel Messi u la ïoh ban thep biang shi gol ban pynïadraw ïa ka gol kaba ka ri Egypt ka la lam khmat. Hadien ba ki gol ki la ïakhaid, baroh artylli ki tim ki la pyni ïa ka jingkhlaiñ bor ka jong ki ba kumno ba kin ïoh ban thep ïa ka gol lam khmat. Bad dei ha ka minit kaba 90 plus 3, ka ri Argentina ka la ïoh ban thep biang ïa ka gol lam khmat jong ka bad ban pynkyntiew ïa ka ri jong ka sha ka quarter final lyngba ka bol ba la thep da u Enzo Fernandez bad ïa ka bol la pynbuh da u Lautaro Martinez. Haba ngi peit ïa ka jingïalehkai jong ka ri Argentina ka long kaei re kaei kaba long ka duksa ïa kiwei. Namar ngi i hangne wat lada u Messi u la pynlehnohei ïa ka penalty, hynrei ki player ki jong ka ki burom ïa u Messi hadien ba la kut noh ka jingïalehkai bad kaba la pynlong ruh ïa u Messi ban jaw ummat da ka jingkmen. Haduh mynta u Messi ha kane ka FIFA World Cup 2026 u la ïoh ban thep phra gol. Namar ha baroh ki jingïalehkai u Messi u la ïoh ban thep gol. Wat lada u Messi u la pynlehnohei noh ïa ki artylli ki penalty, hynrei haduh mynta u dang lam khmat ïa ka jingbun ban thep gol bad ban ap khmih lynti ban ïoh khur ïa ka Golden Boot. Ngin sa ïa peit pat ïa ka jingïalehkai hapdeng ka ri Argentina bad ka ri Switzerland ha ka quarter final mano ban ïoh ïa ka jingjop.